ngap des sobai pi ki parlok ki stanal ban pe yak ne video ha ka channel hatu unema jar bo Sergio Ramos kin bit ya kapisa jong ka klub Saudi Arabia haba phai show unema jar ha ka kneta ya ula pun bana bolo kwa ban mino na ka klub PSG kumta ka we ka klub ka bari uspa na Saudi Arabia ka Al Hilal kal offer unema jar haka klub PSG kal accept ya ka offer jong klub Al Hilal na ka bata unema jar haka dor chispa €100 million lane chispa $2.3 million pound ka Al Hilal ka bade ka we ka klub baru spa na Saudi Arabia kala mangru ban siu Neymar jar ka dor chispa million euro lane $3.1 million pound ha ka chisnem handroy ka basa menta hatu Neymar jar manjur nem ya ka offer jong klub na Saudi Arabia wala ka PSG kala deban accept lane kala deban pedeng ka offer jong klub Saudi Arabia kat bana kaleng Neymar jar umparai halor ka jing pedeng jong klub PSG ya ka offer jong klub Al Hilal na ka benta jong tegin sapet hatu Neymar jar unbik nyam ya ka spa jong klub na Saudi Arabia bat hatu na ka daw jong ka spa ulek nyam tierso sya klub Al Hilal wada ka arta badang live voice nam bat apa price Sergio Ramos hadin bolo mino na klub PSG menta ulolong free agent kumta ka we ka klub na Major Soccer League ka LA Galaxy ka offer ya Androy nakaleng Sergio Ramos na kantaj ya kane bat menta saka we ka klub na Saudi Arabia ka bari ka klub Karim Benzema ka Al Ittihad klub high match Sergio Ramos da ka bakala mang ban bu offer ya ka dor ka barem ha ka baka klub Al Ittihad kan sa siu saubat sansha ya ka jing siu jong menba udang don ha ka klub PSG bat lada kan ulong klempep ka klub Al Ittihad kan sa siu Sergio Ramos ha ka dor nrupo hadu nrupsan million euro ha ka chisnem tengin sapet atau Sergio Ramos ru un sangop dem ha ka pisa jong ka klub na Saudi Arabia bat lada Sergio Ramos menjur ban yaso ber klub Al Ittihad ka jing kamai jong wala ka arta live prasnem udang tam ya ka jing kamai jong kirang le kai ki bidangki ha ka klub na Doha Europe bat lada ki klub na Saudi Arabia kin job shisha ya ka jing tong jongki ya unema jar bot Sergio Ramos kan long shisha ka badai kumboong manore baka pisa ka Cranbrew te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila sautu ngin sai kendu ha ku pat ka video kublai shibun